Hagan ni kapor. Ngakwa ban ai kublay fi haga gerteng ka bathiang tam ka jong trai no pen jing Jesus Christ. But nga snow bau trai u palat ye fi. Mga kren hagan ni kaporo da ka donot jong ka jing ye fi. Nga namar bau trai lo nga. Mga kwa ban ye share lang bat fi ka jing ka jong blay. Dan na preng jong fi snow bom dan ba ye fi. Tadeng ta fi ka jing ka balong lan no kata you don't give a damn. Pim kwa ban persubhai no pi kwa an persubhai tang yeladi namar pi dan ba ye nga. Pi kwa ban ka jing ka ba lan ka jing ka ba lut. Ka jing ka ba dan mano ro. Ya pim dei ban ai jing khen ro ye no. Tadeng ta ka jing ka jong fi snow pi ka jing ka ba fi snow kum ba fi lan. Ne fi ya kata ka jing ka ba fi kwa an rea po do no jong fi pat. Kadon be ka jing thali. Kadon be kata ka jing snow khuslai. Namar kani ka pyrthei ka ba ngi menta, kani ka pyrthei ka ba ngi don. Ka ai ya kata ka ba long be tang kata ka ba shukor. Ngakwa no fi ka de ka fake. Kam de ka original. Tapi kwa jing suk ka pyrthei kalaban a shipor. Henry kanwan rapat ya ka jing khuslai, pihak ban siu pat da ka dor ka barem. Tadeng ta kwa banong fi ka ni ka sngi. Tapi kwa ka original ka David tang ka jing ka bahau Jesus Christ. Tadeng ta kwa banong fi ka ni ka sngi, mata kwa ban kali fi ru. Tapi kwa ban ka jing ka balai lut, ni ka jing ka balai lan. Hatu kata ka jing ka jong fi kan a jing ker khui fi. Tapi dang ha ka pop. Lade piong ngan pensubhai lade bat ka ni ka pyrthei. Ngan pensubhai lade bat kani ka jing ka banga ngayo. Da kiei jong ni ka pyrthei. Ka jing kali ka long ha ka bakhat do fin yo. Kan men to yu fin le pop. Ngala un bu da ta kentien. Kan men to yu ba fin le pop. Kan men to yu ba fin ba kani ka pyrthei. Kan men to yu ba fin le kmen ba kani ka pyrthei na mar ka investment ka jong phi kani ka pyrthei ka de ka bakut no. Ba uno businessman uba start uno invest sa kata ka ba do. Uno invest sa kata ka ba uno yo. Na marka bangibat haka ni ka pyrthei kum baka pyrthei ka don baka jano. Kata ka ba pi ai yala di haka pyrthei ro kata ka kut no. Ka jing subha pyrthei ka di tang shipor. But la pi pe chisha ya ka baka ni ka pyrthei ka ai ka bo soitan utarwa ka long be igum baka biang palat. Pet wong usoitan la da di drugs pin Shillong hai. La fi fix tila di mo la da don ki bla shu sniff. Takam tri kam show long la fi fix tila di pin Long hai. Pinyo ay taka peace. Usoitan u ay taka false peace. Kadai tang kakhtien ka jong blay ka ba ay ya ka taka original peace. Baka khtien jo blay ka ong baka taka jingsuk ka jong blay ka ba palat ka jing shempang baro. Kan ri jai ya ka mansim jong fi ba ka jingmut ka jong fi Christ Jesus. Kamut ka taka peace ka ba palat ka jing shempang. Kamdei ka ba fiyo peace hadin nang tapat pihak ban yo shiyo da ka ba pihak ban litu ka ba pihak ban litok ban shukor. Hari ni kisngi kebun pelat kajing satu, ki tiap, ki wufar, satu nak yeng ki jan ki nep, tu wat iki jan kan thai ki jan senrang tu, le de iki scooty le de ki baje le de ki mobile, kat ka ba pinang kwa ya kata ka jong ka pyrthei. Pihak bandi no iki baro bar ka ba khat do fin sa thli. Hendai la pio ini ka peace ka jong blai, mdei ba pihak ban le de, hendai pinang yo pen ban ya kata ka jingsuk ka ba neutral, ka ba palat ka jing sempang baro. Tading ta la fi pe shisai ki bre ki bio you try, ki don ye kata ka peace. Ki don ye ta ka jingsuk. Ki don be ye ta ka jingkemen. La da don pedang ka jing ero kirki. Apa pedang ka jing ele ro long hai be hau men sim. Kata ka de ka jingsuk be sha ding ta u try wong. Ba ka jingsuk ka jonga nga ai fi ka jingsuk ka jonga nga e no fi. Om kum ba ka ni ka pyrthei ka ai. Hendai nga ai ma nga ya kata ka jingsuk ye fi. Tading ta kwa no fi ni ka sngi ka mentoi re fi. Ka mentoi fi ba fin pyrthei. Nani ban shu long neutral ro. Saka pyrthei ru shu blai ru Kana mentoi fi ban shu marwei. Ka mentoi fi ban shu ya kata ka jing small to breu ka jong fi. Namar kata ka investment ka jong fi, kata ka jinget ka jong fi, ba kata ka jingle ka jong fi, haka ba khat do pim yo Baka babel ka ong kumba pi bet kum ta fin yo at. Terlada pi bet yala di haka ni ka pyrthei, pi yo at ya ka ba pot. Namar ka pyrthei ka de ka ba pot. Terlada pi bet haka ta ka bom pot, ka balong ka ktien ka jong blai fin yo ka ta ka bom pot. Tadi ta fi invest kum noi ka jm ka jong fi.
nga sngo thu in ka way nga encourage fi lada phi PM ha ka pop phi le e ka pop phi sngo tanat ni ka pop ka babel ka ong ba ka pop jong fi kan salap ye fi nga kwa an puli ni ka por ka jing khan kil nong ba lai pu ar ka ni ka khot ka ba ar hulai ka ong but to tips cam ru ba ka pop jong fi kan lap ye fi lada PM ha ka pop fi invest ha ka pop jong fi kan lap ye fi but ka bai nong jing ni ka pop kam dei ka jing em ta kam dei ka ba sngo tanat ka jing em ka dei bi ka ba jinjar ka ba sosat ka ba sok hrdot ka ba jarwat ka ba num jing suk ipi but ka ba kot hi kan long bit ka jing yap believe in invest ya kata ka jing em ka ba lam sha ka jing yap tadi tanga sngo i ipi ka ni ka sngi banga kran ni ka ni ka wei em ka jing em ka ba reu blai em ka jing em ka ba fi shakri u blai em ka jing em ya ka ba pin sngo ba yu ni u ba la khot ipi but yu ni u ba la i ipi bala da fi shakri shi sha kom tam ka jing em ka jong fi kan long ka ba suk na ka ba suk tam ka long bala kerku na ka bala kerku tam ka de jing kerku ka bam dan wei bala ban kni kan that ma fi ba ka de ka jing em ka kwa nong fi ka fi la yo shi sha yo try finam babi la no ru na du banga ngala yo pediang yo jisu ngam dan ko ka sngiru ya ka banga ngan babi le ne banga ngan snosi ha banga yo try shi sha ai u ya kata ka peace ka jong u nga Shillong hai be in the spirit ha ka men sim nga Shillong hai be nga command ba na maro balai buai ka jing suk ka palat ki jing sempang baro ka ba ri jai ya ka ya ta ka donut jonga be jing mot jonga hau Chris Jisu ta ding ta nga kwa nong ifi ka ni ka sngi ka mo ta to ai bo fin shakri u blai ha ka ba shakri u blai ka don ka jing suk ka don ka jing command ka don ka jing pen sle ba fi shakri u blai mdei ta mo pi yo jing ku war ki khon ki khti ki jong fi ki pateng ki ban sawan kin long ki balakar khu bara bi shakri u blai kan ma bu syaitan unom la ban kta khti fi u syaitan unom la ban le don bor halor jong fi na mara fi shakri u blai ki angel ki jong blai ki don ban ka ban da ban sumari fi bara fi shakri u blai ka ka ban ong fi kanam dan pat da ka wei kin kan nong ka ba kham krau mau trai ong ni kata kita ki bi shakri yang kalong thik kum ta u breu u bi shakri ya lau kpa ne khun ba shakri lau kpa wisin ai u ba dei ta bangi ngi shakri u blai wisin ai yang i ta dei ta try khat ingi begin shakri u try la biang ni ka kampatei la biang gini ki jong ni ka do ha bi shong hayo hat wanum ya kren men lorni ni no nga sngo ba bun sing i supoi tang ha ka jing lorni tang i su ya poi da ya kren sneu no ya kren no ya lorni no ya ka tin ka jong blai ya kren invest ya ka tin ka jong blai invest ha ka tin ka jong blai kran ni ka tin jong blai pendap ila di da ka tin ka jong blai na mar ha phile gom ta ka ni ka jing ku ka ba bhatam ka ni ka jing ku ka ba blai unda le sisa sibun ki kamba fidan ka tin fidan ka jing em fidan ya ka perthei fidan ka jing ya nga khat ipi ka ni ka por menta kan men toy ya fi ben shakri ka ni ka perthei ka men toy fi ben em ha ka pop ka men toy fi ben em ha ka jing em ka ba fi em marway bat ka ni ka perthei ndai to em no fi bat utrai jisu e plat fi kan mau ka ni ka wei utrai kwa ban weng ya to ka jing thali na ka do no jong fi kwa ban weng ya kata ka ba te ka ba khom ya ka jing em ka jong fi un ai fi ya kata ka jing sok fi banang di drugs fi banang em ki ba buai buana ki jat buai nga kwa banang ta mo ki ba buai drugs dan ki buai ket dan ki buai kan thai ki dan ki buai nyam ki dan ki buai burom ki dan ki buai spa ki dan wa dum buai ki ba kum kita han to buai fi hau men sem jong blai to buai fi hau men sem jong blai da kan ka khtien ka jong blai shisha ki apostol fin kan mau yu Petros anda ha ba ki mi na kata ka kamera ki leit ban yalap ha kata ka sngi pentecost baro ki ong kini ki lai buai wan to ai ba ka perthei kan yu i fi ba phle buai do Jesus Christ fi buat do men sem akot andai fi buat da kata ke iki jong ni perthei jong perthei pia ban pendap andai fi don yu men sem akot fi long hai man lagasngi fi buat man lagasngi ya ka film kan mau show ke iki bakin jado ni ke iki jong ni perthei la fi don yu men sem akot fi don ni ke jing kemen ka bapalat ya kata ke jing champagne ka jong fi ke jing suk ka bapalat ke jing champagne baro mar kata ka ri jai ka donot be ka men sem ke jong fi au Christ Jesus na khat ifi ni ka sngi sedang man chakrin e bela fi pot julai jaseng let no jing seng wan chini po Potternet ngi dan hang neru ngi dan jaseng e sngi balang ngi dan jaseng ha ka sngi bela ka por san be je de mi fi wan chini iyo ban shakri bela iyo ban command ngi ner wa ngi ner ro ngi ya ma command jong bela de so si de ba command
Wan bangin yo ya kata ngin mat ke jing it ke jong blai ke jing it ke jong blai ka penjat not thiau ya kata ki bor jing dom bor jing ele baro jang ke jing mat ke jing it ke jong blai wan sing ni ke jing shakri tapi dan sing kham jing ai let no sing ke jing shakri ka fi sung thu bu dan men sim kata ke jaka let ke jing shakri fi sung thu ba kan ke jing pen ki ba kan ke jing ker khu ba ngai utran ker khu ya fi wan shong hai yeng wan let kai sini satai ba peluk san kai ke por ke jong blai ke tin jong blai ka ong ye kata tolong fikir beri ke start, kem kibam start. Wanum play no kaya ke por. Siu spa ya ke por ong ketien ke jong play. Margi ni kisngi ke long ke besneu ong ketien ke jong play. Ke city, si Ephesos no san khat ba khat san. Tengah kwa ben doai ke ke por ke ben ta jong fi. Pila ben ra ke kti ke jong fi ke por. Fi sngo ba pila im ha ka pyrthei, ba pila ngop ke pyrthei, pila ngam ke pyrthei, ba pim dan jing suk, pim dan jing kimen fi su ba ke pyrthei. Kam pen poi fi sinu chanoru. Pila thai pila ngya ro. Rai ke kti ke ke por. Ngine duai ke por. Ngine duai. Hallelujah. Hagar tengge jame Jesus Christ. Ka jing suk ka jame try. Me the no agni ki kon. The ke ding wen sim jame agni ki kon. Ba ka donut joki ko try kan longa ba klang kan longa ba plo da ka ding ke jame try. Tang ye ka pop baro. Hallelujah. Hagar tengge Jesus Christ. Ka pop kan da ing no baro na ka donut ke jong fi na ka jim ke jong fi. Ba ka tin ke jong blai. Hallelujah. Ka wan ka por ka lom ka ding happy. Umen sin jong blai lom ke ding. Ubawan ban ai ke jing lai lo ye fi. Hallelujah. Pediang ni ke bor ke jong tra. Fio pediang ni ke jing kemen ke sngi. Fio pediang ni ke jing em ke sngi. Fio pediang ni ta jing suk ke plat ke jing sempang baro. Hallelujah. Ka perthai ke kut no mta ke sngi. Ka perthai ke dekut no mta ke sngi. Bagi gi bagen ja do gi bagen ja perthai baro ki lait na fi. Finem ke jing em ke bereu blai. Ke jing em kan ke ba em kat kum ke ktien ke jong blai. Hallelujah. Mat ini ke jing ke jong tra e viu the ni ke jing pediang ini ke jing ke jong blai mau it plat fi. Hallelujah. Kwan Nongthymmai fi when I with ke jing suk ke jong fi. When I ya ke jing suk ke jong om ko perthai ke ai ke jing suk ke jong tra jisu. Ke doai nge ke khu fi no mta ke sngi. Fi long ke shakri u blai na do mta ke sngi. Hallelujah. Fin smart mo puli ke ktien fin smart man doai fin smart man lech ke jing shakri. Man rai ban yaro ban crowd ban ngap ban shakor ke ktien jong blai. Ba fin em ke jing em ke jing em ke bereu blai. Hallelujah. Ke teng ke jong jisu nge doai. Ke jing pen kia ke jing pelat ke jing Nongthymmai. Teng jisu amen but amen amen. Hallelujah. Tran ke khu ye fi ke sngi ke mentah. Wan sini se Potternet ngi dan hang ni. Ban ya slok bat fi nyok ban ya command bat fi. Ngi nyok ban ya ke ha ke presence ke jong blai. Ngi nyok ban mat ya kata ka jing suk ke jong tra. Ngi dan dia do sngi baar. Hado ke sngi sa jan je ke tio ngi dan hang ni. Bang shakri fi lama ke tien lang ba ke jing duai bang ngai. La fi sha te sha khom bor jing dom fi nyok ke jing command ke jong tra. Fi nyok ke jing pelat ke jong tra. Shibun ba ke yo jing ke khu. Piro fi nyok diang lang ke jing ke khu. Blain ke khu fi plan phone ke ni number fi ke screen jong fi. Ngi dan hang ni ban duai nam ta jong fi. Dan kan no ka mat jing duai. Pila ban phone ngi yo ban ya duai lam ya fi. Kublai shibun ngin saya sempat ngin saya kendo para koi ke por. Amen.